Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sport Scooter Aerox 155. U kyrtong ka All India Trinamool Congress na Khliehriat Constituency, u Bah Suni Bareh, ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, u la ong ba ka thong ba ha khmat eh ba u buh lada ki paidbah ki jied ïa u ha kane ka election kaba mynta ka long ban wanrah ïa ka college sorkar. Namar ba haduh mynta ruh u la ong ba ym pat don college sorkar ha katei ka thaiñ. Ïa ka daw ïa baroh ki candidate ki don kajuh ka roi ka par. Kyntiew ïa ka district baroh ki. Tang ïa nga marwei balei nga kwah ban mih shakhmat ka dei tang kane kawei. Ban pynshlur ïa ki khun samla. Kajuh ka por ïa ki ban ïa ka hok ka jong ki, ki dei ban practice, kim dei ban tei. Tang ïa kata hi nga kwah ban ïeng kum samla. Ïa ka jingsngew confident ka jong nga ka dei nyngkong ha ki paidbah. Namar ka jingshaniah nga la kum u shakri ba khian, nga la leit ïa baroh ki ïing ki jong ki. Te mynta ki shong ki paidbah kin ïa nga, namar nga ïa nga marwei nga long confident hi ban jop. It's not a big thing for me, kam dei kaba ïa nga. Nga dei contestant, nga ïakhun beit ïa Jharkhand. Ngan jop beit. Ka Trinamool Congress Party ka dei number one peit, nga jied namar ka don fresh hapoh ka state ka jong ngi. Kaba ar pat dei kam don ka jingkynthoh, ka jingkynthoh bria ïa kane ka party haduh mynta. Namar kata ka reason, that's why I choose TMC. Number one ka dei Government College. Namar ïa kane ngan shift khyndiat shadien ha ka por ba nga dang long General Secretary jong ka Jaintia Student Movement, jong ka NGO group. Ngi ju wad kyndal kynti ba ngi thuh ïa ka Government College. Hynrei balei pat nga jump sha politics, come back to your first question. Namar lada nga poi sha ka thong kan suk ïa nga ban ïakren bad kine kiba bun mo. Namar por ba nga dang don hapoh NGO group ka jynjar. Ngi hap ban ai da ka rally, ban protest kumto kumto katkum ka ïa process jong ngi. Mynta lada nga poi ha ka thong pat nga suk ban ïakren. Ka dei ka jingshisha namar baroh ngi la ïa mad ka jingktah kaba khraw. Ngi buh ka jingduwai ba U Blei un plie ïa ka lynti. Ngan ïathuh ïa phi ka jingshisha. U bnai December, une u bnai, don artylli ki kmie kiba wan ha ïing jong nga. Kim ïoh ban bam khaw ar sngi. Ïa kata ka pynman, sorry, ka pynpang ïa ka mynsiem jong nga mo, ban ïa ki briew ki pat ïoh ban bam ja, wat u khaw ruh ym ïoh ban thied. Kum kine nga ïa ra. Ha ka kam ka mut ïong, ngam long re kum baroh ki candidate ki kular beit. Na jop ma nga ngan plie ka dei. Ngan ong tang kane ka. Lada nga poi ha ka thong, ngan thuh ki lad ki buit ki sakhi. Ngan shna ruh ki aiñ kiba thymmai ba kumno une u dei ïong un plie. Ha Sixth Khliehriat ïa kiwei ki party sa ngam lah nud ban ong ïa kata. Tang ïa nga marwei na ka Trinamool Congress ngim leit sha ki paidbah da ki pisa. Ngi leit da ka jingpan jingkyrshan, ngi leit da kaba ngi shakri ïa ki. Tang kata ïa tang ka pisa kam dei. Kiwei ki candidate ki pyndonkam pisa ne em? Ïa kata ïa ki lah ban ong clear na ki kin. Tang kaei ba kynnoh pat u Sir Vincent Pala ïa ngi, u ong hato ka press ïa u ha ka Sixth Khliehriat ka dei ba jur ka pisa. Ngim pat pynïeng ka kyrtong. Hynrei mynta ngi ïohi pat ka Congress ka leh hi.